Kumno pialong mapi ki bahayang bahasam jonga. Nga ay kuble ye pi. Sasisian nga pediang subhay pi siya ka man kibat. Kani kejingkran ba mentagasi ka jaha kapor bakri baro kaway kadap da kejing lekmen bat kita masa. Nga ay kuble ka ayom lekmen bas ngaw tenat ye pi baro. Paralok hapadeng kani kapor lekmen. Nga ko aban sedang ya ka man kibat da kaway ka kubor na Delhi. Haga basdang jong ni ubnay, haga jingrake ya ka lungko snem sngi Ugandhi. Kladon ke jingkiyo bha ha ka jing dia, ya ki tiar khadi ha Delhi ha Connaught Place. Tang ha kawe kedukan, ha ka shisngi, ki brio klathiat palat ya iway point san klor tengka kimar. Ka khadi festival bamanta ubnay, kalatam ka jing dia ban ha ki por balalet. Pins ngautanat ru bantep bakumba shipho snem menchua. Ka jing dia kimar, hakari kam jukhampoi sya ka laipo hajar klur neduna. Menta kapoi kumba shilak shteng klur. Ka jingkiyo ha ka jingde ya ki tiar khadi ka penyo nong ya ki babon ha ki emlang saalang. Nadu ki nong ba, hadu ki nong kendong, bat ya bon ngut ki brio. Ki jing mentoy ni kini ki jingde ki poi shi ki nong than, ki nong shna jing shna, ki nong rap, bat ki betrekam ayurvedic ha ki kam ki barit. Kani gede ke jingklan jong ke jingyalap ban kentiau ya lagi jong. Bat suki henrai da ke jing sngau tikna, ke jingkershan jong ki parari kalanang kiau. Paralok menta ke sngi ngakwa ban biang ya ke jingkerpat jonga hakmat jong pi, bat ngakwa ban kamjur. Syakat ba pilet pilgrim nelet jingok kai perthai, sngau bha pentikna, bantiet iki ki basna da ki trai muluk na kita ki jaka. Sngoba kentop ya ke jingtiet iki balasna hakathan ba pilet bat bo ekane hakmat e. La kalong shipho na kasispa ne arpho na kasispa mang pisa ban kershan ya ki kam hakita ki jaka. Paralok kumba julong bat menta ke kentiru hagi jingle kemen jongi kabah hakmat e kadai ban kentiau ya lagi jong. Rengkat lang tungin tray ban penurlong ya ki jing angnut. Ke jing angnut jong ke India basanya haladir. Hagani ke kenti to ngin pen pernah ya laki yang da ki ki bapen pau ya ke jing trishitom jong nore jong no hakari ya ke sap jong ki samla hakari ya ke kam jong ki parari bat hakano kono ke jing dan kam maman kesngi ngin jiet ki belasnahi da ki briola jong. Tang ba pidai ban pet bha ya kawai. Ka jing sngow ban kentia wela ki jong, kam dai ban kot tang hak ni ki por lek kemen. Ngalai i hakikat to kani ki jaka baki brio ki thiet ki syarak Diwali, bat ki tho vocal for local haki rensan social media. Kadai tang ka jing sedang. Ngidai ban peniat chaprang syok. Baro ki bangidon kam hak jing im ki download hakari. Kani ke jing i jengai kam kot tang hakabathiet na ki nong dia jing dia baret ne ki nong dia haki rot surok. Menta ke India kalalong keri ke bahe tam hakaperthai hakakam shna bat penmi ya ki eki. Bon ki jing tray ne ki brand bahe ki penkre ya ki jing shna jong ki hangne. Ladang i thiet ikine ngi kentiau ya ke jing yalap shna ha India. Bat kane kemut ban kentiau ya laki jong. Shosho habathiet ya kini gitiar, tungin long ki nongra ya ke jing ngau sarong ke India, da ke basiu lengba ka UPI ne ke rensan internet. Bat ngin penmelian ya kene. Pa ikidur basan selfie rengkat bat kata getiar ne ki nongshna ha ka namo app. Bat le kene da ke smartphone basna ha India. Ngan siya thu ya katto kat ne na kita ki jing pa ikidur ha ka social media, kanang bagi wei kin yo mensiem na ke jing kentiau ya laki jong. Paralok, habapi penthaba ya ke jing lekmen Diwali da ki balasna ha India. Balasna da ki nong India. Bat pi pen urlong ya ki jing don kam baret kelong yeng jong pi da ki balasna da ki trairi. Ka jing thaba ke Diwali kanang tengshan syuk. Hendrai ha ke jing im kita ki nong shna ka Diwali bathamai kanja. Ka step bathamai kanja ki jing im jongki. Bat ki jing im jongki kin don jing kermen syuk. Penlong ya ki India ke basanya halade.
jiet iki ke balashna ha India. Om tang baga jingra kia Diwali jong phi, henrei jong ki milian ki parari kan tengshan, kan don jengmut, kan pernai, bat kan ai jingkermen. Parari ba iet, kalai puwei terik urisau ka dikasngi ba kerpang yang ibaro. Hakum ka dikasngi ngira kia, ya ka lengko snem sngi kha u Iron Man jongi, u Sardar Vallabhai Patel. Mangi, kum kinong India, ngikan mau yu na kebenta bon teli kidaw, bat ngikan mau yu da kejing sngau burom. Kadaw bakrau kadai kebenta jeng u ha kaba penya teli, ya palat sanspa prapau teli ki hima hakari. Ngitip baman kesnem, ha kalai puwe terik urisau. Ya kejing rakhe bakrau bayadai, bat ka Unity Day la jupen long hau Statue of Unity ha Gujarat. Menta kesnem, nalor kane, ya kejing rakhe bakerpang onlong ha Kartavya Path ha Delhi. Pikan mau badang shen, la kentu ban lum eka khendau na man laki shnong, man laki yeng hakari. Hadian balalum eka khendau na man laki yeng, la bo hau keu ne Kalash. Bat la penlong ya ki jingyat pat ba ne ki Amrit Kalash Yatra. Kisembo khendau balalum na man laki kendong jongkari, kila poya Delhi, lengbaki hajar ki Amrit Kalash Yatra. Ha Delhi, ya kene ka khendau an bo hauwe keu bahe. Bat da kene ka khendau ba kentang, onte ya ka Amrit Vatika ha Delhi. Kani kan long ke jing sa anam, jongka Amrit Mahotsav ha kanong ba jongkari. Kalai puwe terik urisau ka deiru ke jing penkot, ya ka azadi ka Amrit Mahotsav. Kabalayat la arsenam shiteng balalet ha kelengkari. Baro anapi pila penlong ya kawe ke jing rakhe bajrong tam ha keperthai. Laga long ke jing buram mi kisipai jongi, ne ke jing penher ya ka lama kari haman laki yeng. Ha ka azadi ka Amrit Mahotsav ke beriau kila a ya ke jing itu abatamai shala ka history. Ha gani ka por, nila sakhiru, ya ki nuksa babha halor ka jing shakri imlang saalang. Parolog, menta kesngi ngadon kawe ka kubor babha ya phi, kham tam ya ki samla, ha ka bagi donut jongki kidap da ka jing shetrhem. Ki jing ang nuot bat jing kut jing mut ban le na ka benta kari. Kani ko kubor babha kam day tang na ka benta kinong shong shnong, henrei kham tam na ka benta jong phi ki samla. Sa arsngi na do menta, ha ka laipuwe terik urisau. Ya ka nong rim jong ka wega seng on bo, bat ka taru ka day ha ka lengko snem sngi kha u Sardar Sahab. Kani ka seng ka day, ka Mera Yuva Bharat ne ka Mai Bharat. Kaseng Mai Bharat kan plelat iki samla ke India, banya shimbenta shitrhem haki babon ki kam bante ya kari. Kani ka dega jing persang ban wanra alang hajo ya ka bor ki samla bante ya kari kabaya chaprang. Ya ka Mai Bharat website on suppletion. Nga kentu ki samla, nga ong biang ba nga kentu ya baro ki samla hakari. Ki kon kenthai bat shenrang. Ban register ha ka mybharat.gov.in. Bat ban penrung yala de hagi babon ki program. Kalai puwe terik urisau ka deiru ka lengko snem sngiap ka menteri rang bado barim kari ka Indira Gandhi. Nga penpau ka jing sngo buram ya karu. Para yeng para sem. Ka thok katar jongiru ka de ka weni kilat babhatam ban penklan ya ka jing penlong ya ka India bakrau. Ngakwa banya sam bat phi ya arteli gijing persang ba aimen siem ki bedai bat kanam jong ka Tamil Nadu. Ngalayo lat bantip syapang ka nong tho Tamil bapau ka sister Shiv Shankari. Kalale ka project balatip kum ka Knit India through literature. Ka pamod banthan lang bat penyaso yakari lengba kijing tho. Kalatre ka project haki khatnru snam balalet. Lengba ka project kala penkala ketian ki jing tho bala tho haki khat pratli ki jat ketian ke India. Kala let shabon ki jaka nado na Kanyakumari, shado sha Kashmir, ban nado na Imphal, shado sha Jaisalmer. Ban let wat jing tip na ki nong tho kot, ban nong tho poetry na ki jala bapher. Ka Shiv Shankari kala tho shapang ki ni ki jing let sha ki jaka bapher.
บัดกะละเป็นมีเอกจิงทอชะพังจงกีกันนี้ก็จิงทอก็ดันหากเตียนตามิลบัดอังกฤษกันนี้ก็โปรเจกต์ก็ดันเซาท์ลีกิทบบ่เฮบัดกะเวก็เวกะทบก็ได้กะบละทอชะพังกะเวปะกะเวกะบันตาจงกะอินเดียnga snow sarong na gabanta ka jing tre jongka bat ka bor jongka ha ka ni ka jing persang paralog ki jing tho uthiru eke puramal na kanya kumari kilong giba ai mensim ulale ka kam badai ban yo yaro ha ka bapne ka rukom yatho khana ka Tamil Nadu ula ai ti ha ka ni ka kam ha ki sau phos nam balale na ka banta ka ne ulet chiki jaka ba pher ka Tamil Nadu bad wat jeng tip yagi but thau ba pher ha ka rukom yatho khana bad upen rung yakine hakikot jong u kalong ka baphala ban tip bula tho kumba chispa atli kikot hadu menta nalor kine u perumal udan sakawai ke jing snautanat u snautanat ban wat bnya shaphang ki temple ka Tamil Nadu ulawat bnya ahlor ki papet basna da ka jeri kabapen mentoi ki nong shna jing shna ha ka tu kathan ki jing tre ka shif shankari bad u eke perumal ki long ki nuksa naga benta ya baro ngi snow sarong ye ki jing persang baro ki bapen tikna ban yada ya kala riti ke India kum kini ki jing tre om tang ba ki penklan ya ka jinge teli hakari henrei ki kenteuru ya ka nam bat ka buram jongkari para yeng para sem haka khat santrek unai wieng kari berok kawai kan rakhe ya ka tribal pride day kane ka sngi bakarpang kadan jingya day bat ka lengkho snem sngi kha u Bhagwan Birsa Munda usyong hagido not jengi baro ngila banyo jinghi kai na ka jing im jong u shapang ka jingmot jong ka jingshlur basisha bat kamot ayu ban yang scam ha ka jingkot jingmot jup diang ya ka jing sensyar kinong wei uyo i jingai ki imlang salang badan tang ka jing le hok utrang babaro ki breu kin im ka jing im baburam bat badan ka mari rengkat u Bhagwan Birsa Munda ula bandru halor ka jing ye im suk bat ka mariang wat hadu menta ngila ban yi baki parari badegi reulum ki IT lot ban sumar bat yada ya ka mariang ki kambale de ki parari badegi reulum ki long ka jing ai mensim yang i baro paralog lasai ka sngi ka laipo tarik urisau ngi kan mau ya ka lengkho snem sngiap u Govind Guru udan ya ka jaka bakongsan haki imlang salang ki reulum bat ki brio badang saadien ha Gujarat bat Rajasthan ngapen pau ka jing sngo buram ya u Govind Guru ha unai weng ngin rakhe ka lengkho snem ka Managar Masaka ha kani ka jing rakhe nga kan mau buram ya baro ki martyr ka mei maryang paralog ka India ka danek history beruspa shapang kinongele atma bade ki reulum ha kani kari util ka manji ula putturoi persha ya ka jing bamle hok dai hang ne bau sidho bad ukan ho kila perta bade bandon ka maria rengkat ngi snow sarong ba ya ki riau yale kom utantia bhil lakha hakane ka rijongi ngi kan mau ya martyr Vir Narayan Singh dag jing snow buram ubala yeng bat laki brio haki por ki ba e laude Vir Ramji Gon Vir Gondadhur ne Bhima Nayak ka jingshlur jongki ka bateng ban ai mensiem yang i menta kari ka kan mau ya u aluri Sitarama Raju u bala penke em ka mensiem ki reulom ngiyo mensiem na ki riu ele la luot ko mukyang nang ba bat rani gaiden liu hakathan stela mingi dai na ki imlang salang ki reulom bakari kalayo ya ki kenthai bashlur kom ka Raj Mohini Devi bat ka Rani Kamalapati menta ka ri ka rakhe ya ka lengkho snam snikha basanspa jangka Rani Durgavati kabalalong ka jing ai mensiem ya ka imlang salang ki reulom nga kermen babun ki samla hakari kinyo jing hikai shapang ka nam ki reulom halakithan bat banyo mensiem naki kari ke snongo ek imlang salang ki reulom
kababat ya ke jing sngau sarong bat jing kentio ya ri halor ki ai baro. Para ri ba ye. Hakane ka ayom lekmen. Kalama jong ke sports ka her bha shalor hakari. Dangshan hadian ke Asian Games. Kinong ilakai ke India kilamat jingjob haka para Asian Games ru. Ke India kala job shispa katway teli kita kema hakane ke lumpung ilakai. Nga ay kuble ya bro kinong ilakai kibele shim benta haka para Asian Games. Paralog nga kwa bapin pet shaka Special Olympics World Summer Games kabalalong ha Berlin. Kani ke jingya kop kapan i ya ke jingla bakrau jong kinong ilakai jongi kibadan ka jingduna ha kabor perkat. Kakenhuan ke India kalayo arspa teli kita kema, bakenthop yah nyopusan teli kita kemaksiar. Lakalong ha ka roller skating, ka beach volleyball, ka football, ne ka lawn tennis. Kinong ilakai ke India kalayo khur ya kita kema. Ka jingyat lenti ha ka jingim kini kinong yo takma kalong gabaay mensim. U Ranveer Saini na Haryana ulayo tak maksiar ha ka golf. Uladan ya ka autism na do budang kena. Hendrai ka jingiet jong u Ranveer ya ka golf kamjuja. Ka kemia jong u ka juang bamenta baro hayeng kilong kinong ilakai golf. Iti Vishal ba Katnrosnem karta na Puducherry ilayo sautli kita kema. Isia sarot na Goa ilayo sautli kita kema. Bakenthop ya artli kita kemaksiar haka powerlifting. Wad hadian bila dono elaka kemia hakarta bakandai snem. Im judu mensim. I Anurag Prasad na Durg Chhattisgarh ilayo laitli kita kemaksiar. Bat kawe kita kemarupa haka powerlifting. Kumjoru ngiyo mensim na I Indu Prakash na Jharkhand. Ibalayo artli kita kema haga jingnya cycle. Wad hapadeng ke jinglong ba iwan na kalong yeng ki riu pat ba. I Indu ailat ba ke jingdok kan long ka jingwet ban poi sya ke jingjob. Nganget ba ke jingjob kinong helakai ke India kan ay mensim ru ya ki wei ki kena bat ki long yeng ki bamat jing haga liang kabor perkat. Nga kentu pi baro haki shnong jong pi haki shnong ba marjan haba pie kendo ki kena ke bele shim benta ne job akini ki jingele akai. Let jingo yaki bat laki long yeng. Ai kuble yaki. Pendut por bat kini ki kena. Kan long ke jing shem batmai na ke benta jong pi. Kadon ka bor hapo jong ki bala ai do ublei. Bat ma piru pin yo yakalat ban saki yaka. Penti kena bapilit jingo yaki. Para yeng para sem. Ngatharai piliyo asngau syapang ka Jakalit Pilgrim ha ka Ambaji Temple ha Gujarat. Kane kadai ka Shakti Pit Bakongsan ha ka baki riunget na kelengkari bat na bahari ru kiwan bon ngot banwat jingkerku na ka may amba. Ha ka lenti syulum gabar pinyi i ki jing odor ki bapeni ki rukom le yoga bat asana baper. Hato pitim na em ke e ka bapen long yakini ki jing odor bakin long ki bakerpang. Lasna yaki ne ki bala bread. Bat haka we gerukom, kalong ko masna penuan dor biang yaki mar bala bread, bat kilong ke itenat shisha. Kane kamot, ba yaki ni ki jing odor, lasna na ki bala bread. Kaba ay jing mot biang yaki ki barim, ki bala bread kum kinyot. Rengkat bat ke jinglet pilgrim syaka Ambaji Shakti Pit, banwat jingkerku nagablay. Kini ki jing odor kila longru ki bakring ya ki nonglet pilgrim. Ondala yo i ya ke jing job kini ki jing persang. Ngadan ka wei ke jing ai jing mut. Kidan bon ki breu hakari jongi ki badan ke jing la banshna bat penwandor ya ki na ki tiar bala berat. Kumta nga kentu ya ke Sorkar Gujarat ban sedang ya ke jing Yakob bat khot ya kum kini ki breu. Kani omtang bakan kentiu ya ke bor kering ulum gabar. Henreikan aimen siam ru igi breu hakelengkari ban penkelas pa nagimar bala berat. Paralog, habangnya keren sepang ke India ke bakuoj, bat ke jing terekam ban penkelas pa naki bala berat. Ngiyo iya shibun kinoksa na man laki kendong jongkari. Haga distrik Kamrup Metropolitan ha Assam.
Kadon ke skol belatip kum ka akshar forum, ka batrishtom, ban penrung ya gijing hikai syapang, ka jing penne ya gijing don ka mariang, bat ka jingket kle haki kena. Ki kena skol hang ni ki lum mi ki jabo bade ki plastik man la katayo. Bat ki shna ya ki mau it bam penjot ya ka mariang, bat ya ki kenjri wa ashabi. Lahikai ru ya ki ban shna biang ya ki na ki mar bala bread ki bade ki plastik. Kania ke jingpen sngau tho syapang ka mariang hagarta badang kena kan no senyang shibon ban penlong ya kini ki kena ki badan ka jing ya tip lem hagari. Para yang para sem don shu ke haga jing im ka bangim yi ya ka bor ki kenthai. Hagini ki por ki bamenta habal itho e ka bor ki kenthai ha man la ki jaka. Ngidai ru ban kan mau ya ka we ka riu khoj ka bala pen i ya ka jing ai tilut. Bat ya ka kerteng jongka la tho ha ki slak siar ka history. Menta ka snem ka ri ka rakhe ya ka lengkho snem sngi ba sanspa arpusan jong ka riu khoj Mirabai. Kalalong ka jing ai mensiam mi ki brio ha ka lengkari na ka benta bon ki daw. Ladadan masngu tenat ka tem kaput kalong ka nuksa bakraw jong ka jing ai tilut ha ka tem kaput. Ladadan ba iet ka poetry ki jing ruai ka Mirabai kilong syapang ki jing ai tilut pat ki ai jing kemen. Naga benta ki banget ka bor blay kabayalong ka way ba Lord Krishna kumbale ka Mirabai kala banlong ka jing ai mensiam bakraw. Ka Mirabai ka siem ba Sant Ravidas ulalong unohikai ba kenja mensiam jongka. Ka juang Guru Milia Raidas dinhi gyan ki gutaki. Naga benta ki keme ki hinmen para kenthai bat ki khon kenthai jongkari. Ka Mirabai ka long ka telong jong ka jing ai mensiam wat hakitu ki por. Ka jus ngap ka sur jongka ka badan hapo bat ka yang persya ya ki jinget ba kim mensiam. Kum ka riu khoj ka ai mensiam yang baro. Ka penkop bor ki emlang salang ke India bat ya ka lariti ke India. Haba ka ri ka mat iki jing sya thombor babon. Ngiyo jing hikai na ka jing im ka Mirabai. Ba hado ka no ka bor ka don ha ka jing long ba shisur bat ka jing trehok. Ngadem ha ka riu khoj Mirabai. Para yang para sem ka to ngalapoy sya kabakot jong ka man kibat menta ka kenti. Man bangaya keren bat pi ka aya ka bor bathamai hanga. Kidon bon bha ki khana syapang ka jingkermen bat ka jing bha ki ba poi syanga lengba ki kubor ba pi ayanga. Sa sisien nga kentu ya pi ban kersya ne ka jingalap syapang ka India ba syania halade. Thiet ki basnahi hakari la jong. Kentiu ya laki jong. Kum ba pi pen khoj ya laki yeng. Kum joru pen khoj iki saudong saukun bat ya laki nong ba. Bat pi tep bahaka laipuwe terik u risau ngi rakhe ya ka lengkho sngi u Sardar Sahab kum ka National Unity Day. Kidon ki program ya mare Run for Unity bala penlong hagi benta baper jongkari. Mapiru pila ban penlong ya ka program Run for Unity haka laipuwe terik u risau. Penbon ya ka jingdon ki nong ya shim benta bat penskam ya ka jingalong kawai. Ngapa agi jing ai kublay na ka benta ki jingle kemen bansawan sashisien. Ngakermen ba pinyo agi jing rakhe ba kemen. Badan ka jingkot jingkya bat badap jing kemen bat lagi long yeng. Tongin penti kena ban omdon ke ke basniu bat ban omdon ke jing plo ding ha ka por Diwali. Lada ke jing em jong no ka don na ka jing ma pidei ban bo ha khamat ban yarap yaki ya lade bat ki ki ba has saudong jong pi. Nga ai kublei pi baro. Kublei shibon.